Kador bar Shnong Dulongnar menta kasngi ka laipo tarik unaitung R1000 R4R kalayo ban Plie pa no ya ka jaka sumsite lani ka washing platform ka badon Haka te ka Shnong ya ka bala penmang lengba na ka scheme MGNREGA ka bala penmang Hakador nyolak sanpo R1000 shispa kandai po tengka. Iaka bala wan Plie ka te ka washing platform do MLA ka Umsning constituency ba Jason S. Maulong. Haka jing don rengkat ka kong Magdalene S. Maulong ka badairu ka MDC jong ka Umsning constituency. Urang ba Shnong uba M. Kharshandi lembat kinong kitkam Shnong kilong kemi long kpa bat ki khon samla. Tinganet ba ini contribution ibarat ijonga ngat thai ba pin perto lang kan pin petlam pin skap lam ya ka ega jik pa na kalyang jonga kini gisni ki banwana kitnai banwana. Baat nasuthok ba kani ka platform kamera ike jing kuat ka jing subah Shnong athau kalong ka ike Shnong bang kli na ka force ka por ka Shnong ko ho umma tingal net ba ka Shnong bla mo yo ka jing ku number kum bang atip mga kini ki dong ki than chen nang le ki jing cha umma ki Shnong ko pher ka phi bade phi yo hamne ko ho kani ka platform ko byang ka bi internet banganget ba ye kani philri ki sumar bha Hindi sumar ba kum ka jong la de pin bertai namar nga na te belade namar nga don hapo sa kondor la de hange mo na de yang de hangte po mo mo kan hangte sinjar ha ni ha te na pos po phi pare hangni phi po ho do bane kan ne dengan ngai ba nang ni sakman na don kinu gijan di bajing jong na man san ang ni ai la de lo ngai ma ngai ba phi ki nang Shnong to shim ya ne mo kani ka platform ko jong pi Pagkisna nag-MG mag-contribution na kato kaningor kilong ba pilong lang tek kung kata ka jong la de ba pinri ba pinsumar ba ban pepa